khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongkamai kali napoh Mawlai ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022 ki la seng ïa ka kynhun bad la ai kyrteng ka Mawlai Town Taxi Running Welfare Association. Ka jingthmu ban seng ïa kane ka kynhun ki nongñiah kali ka long ban wanrah ïa ka jingïatylli ïa baroh ki nongñiah kali namar baroh shi katta ki ïaid marwei marwei, kumjuh ruh ban wanrah ïa ka jingïatylli kawei bad ïasngewthuh jingmut bad ki bor pulit pynïaid kali khnang ba kan ym don ka jingeh ïa ki nongleit nongwan. Ha katei ka sngi la jied syndon ïa ki nongkitkam ka seng kiba kynthup ïa u President, u Vice President bad kiwei kiwei ki nongkitkam ba hakhmat. Ka liang jong ka Running Association ngi la rai kawei ka sur ba ngi ïa long lang tylli kawei bad ngi la lum lut ïa baroh ki driver kiba dei ki running, la ka dei na pom, na stand bus bad kiba running kylleng kylleng jong ka Mawlai. Ngi pdiang sngewbha ïa ki baroh bad lait noh tang kito kiba la don ïa ka stand kaba long ha Motphran. Te ngin ym lah ban pdiang namar ba ki la don la ka jong ka pliang ja. Hynrei ki dei ban don kata ka jingmut jingpyrkhat ba kin ailad lang ïa ngi kiba ngim don la ka jong ka jaka ba ngin ïeng kaba skhem. Te bad sa kawei ruh baroh shi katta ngi la long kiba sakma, kiba ngim don ka jingïasngewthuh jingmut iwei ïa iwei, iwei ïa iwei. Hynrei mynta ynda ngi la form ïa kane ka association jong ngi kaba long ka Running Association, te baroh ki la ïa mynjur ba kin ïatrei lang, ryntih lang bad ngi, ba kin ïasngewthuh jingmut lang para driver. Bad kaba kham kongsan eh ka long ba ka bai kali ka long naduh Wah Umkhrah haduh Kyrton Massar kan hap beit 30 tyngka. Te kaba tam naduh kan long beit 40 tyngka. Te tang kita ki kyntien, khublei shibun. Te ki nongkitkam jong kane ka Mawlai Town Running Taxi Welfare Association ki long kumne harum. Kaba nyngkong President Pynshongdorlang Lyngdoh, Vice President Dimaxta L Kylang, General Secretary Cliff Lyngdoh, Assistant Secretary Rijop Wahlang, Finance Secretary Spender Kurbah, bad Publicity dei Reynold Lyngdoh, Assistant Publicity dei Thawaiñ P Risau. Te bad kiwei kiwei. Te ki member kiba la ïadon ryngkat bad ngi mynta ki long 150 ngut. Bad ki dang don shuh kiban wan, ngi nang shim shuh ïa kiba nang wan, kita ki dei tang ba ki dei tang ki kali running kibym pat don stand hapoh Motphran.